Kaseng hito Riboy District hapo kajing alam jong uba upbor nongrum mentak sngi ke leher chakash nong Maubri Riboy District ban khnraya ke barjala ki bade ki nong tre jong kawai ke company IGGL bat hakate ke jing khnra na kalyang jong ka seng kalala bagite ki barjala kimdon yiki kot kisla ki babyang nadu ki level license bat ki wei ki jing don kam Haga jing talasi jong ka seng lalap bawat urang ba shnong ru don jing tip halo ka jingwan jong ki tei ki bar jala kumta na kalyang jong ka seng kalapner kra sendon bat pha song biang ye ki jan kinep bakin lek phai biang shakish nong jong ki na kalyang jong uba abor nong rum ulaong bakum ka seng kadap dak jing sokhia halo ka jingwan rung kerthap jong ki mender na kapor shakapor klem ka jing tip jong ki bor shnong bat klem ki kot kisla ki babyang wat laki wan ban balaru Pat haka juk kapor na kalyang jong ka seng ka kerpat shakipat ba bakim dei ban aiwai kulma ya ki bar jala bat maham ru ya ka te ka company bakam dei ban wan ra kulmar ya ki brew klem na pen biang shua ya ki kot kisla shua bakin rung sha ka jala Ngi mtas ngi ya na kalyang jong hito Riboy District halor ke jingwan sa jong kini ki bar jala ki ba khamdan ka kot kisla wat naw rung ba snong ro kimdan ka kimpat yo ya ka jingbet Tadi nak bilang jauh keseng, lihat interaksi. Hamkat nak ikut nang bang, inam sa, namai lah. Ya kini berjala bagian wan ban, suwan sa ni klaim dah yo kejeng bet, klaim ikut selag bang. Berhaju ke peru om tang, hagani kejaka. Hari ini nangi peteng susu kumdo ban, ingin nang keraya ki berjala kenang ba, kini yo ban rung pathar hagani kami, geri berkami kelaya gitu ni.